Parlok nongpo pijinjar haying hadukan ne hajkatre jongpi pun sya karo water supply ngin penpoi ke kebakhoj kebabang bat kebasinyam pun hau number kendai lai henriu pra iwe pra lane pranyo sau not henriu nyo lai pun sepi penpoi bai hajing pima dukan pima jakatre pima penpoi bet ise kini kikor komputer kiba internet badar ni di hajan jongpi hangne hadukan jongi hanong po town shopping complex Harishan Enterprise haka kamera kaba shispa iway refurbished laptop but desktop punhau number pra iway layar not sau pra sansau lane pra lainyo arnyo sawar riunyo na kajing nang peni ki pajpa ya kajing ai jing kersan yau kertong keseng NPP na Umroi Constituency Hari Boy District ubadairu MDC Bamenta kinong elam kilapan pau ya kajing kermen ban yo ara biang ya kajing job hakasian ke baar hakane kajing kun ya ke election MDC kertong ke NPP na Umroi uba rangkan sai karbuki ulanang yo bor hak babun kiliang hapapai hakajing ai jing kersan ki pajpa nong Umroi Uway na kinong elam ke NPP na Umroi uba hanyo kor singkli ulayathu ya shibon ki kampenroi ba uba rangkan sai ulale hakathan Umroi kumtau teyurang ba ulak kerpat ya ki pajba nong song bakin ai biang ya ka jingkersan jengki ya uba rangkan sai karbuki kenang ba unla banwan ra ya shibon ki kampenroi bat ki jingada ya ka khendau ka siap hakathan bat hakajalahi borok kawai halor ni ka jing penkrek jongi ban ya khun ya ni ka election MDC kani ka kanti ka bomta ngi laya persang hi ban ya trei ban ya kendu bat ki pajba te kai ka bangi don ban ya thu ya phi ka long ba ka jing khlan jongi babu kharbuki kat kum gini ki dak kishin ki bapau ha gini kisngi ka long ba kat kum ki kam ki ba itre sha namar hapo kini ki hindrus nem ka bomta ina kalyang jongi babu ila ai kita ki skim kat kum gajing labor jongi haman lagi sno ban nalur kataru borok san snem bisa i tres tom kam tam hagi i kam yap kam im jongki nong song snong le se lam nong kum gani ka yap breu im jupe phangnu noru lak satang baki trayi ni ki klem pentip te wat kataru ladai klem pentip ru nagalyang jongi i julen te kum kita ki bapang ke stom wat sapo ki hospital euro i danglek baneram te halur kini ki kam ki babha jongi syaki balang syaki seng samla syaki sport klom manus nem man kapor kat ke baki wan kendu imju pen phai thli te halur kini ki jing yale sutom jongi ban ai sisai ke jing sekri ke basisa ke jing sekri ke ba bet ke babha bat ke jing kit khli na kamanta jongani ka Umroi Constituency halur kata kanungrim bangiru kun kinong kersan klem ka jing lerang ngida ka jing slur ngimi namar ba uta ubreu ubangi ngi kersan ulale sibun ki kam ge bobha te ho sisa hapok ka district council ru ilale sibun ki le se ka for kanum sha ingi bangin ya kren benya halor kini ki kam ge bobha bat ki badei bat ki an ki baki penmi na po district council ki bobun ki bangi lade banyaro sisa ha kum kini ki executive ki committee ka babat ya ka borsen char te po district council te kumta nakalyang jongi tangkat tahi ngi don banong bat ngi ngej skam ba ki ki ba laja ki ba ilale bat ki ba la penno pendai kti syaki nong song snong bat ki patba ngangej skam ba ki la suthu hi ya gini ki kalyang jonga bat jongi lang hi kinong kersan jongi babu kharbuki ngi da kerpat ret ya ki patba ba kin kersan biang bakin penjok don buram biang ya i babu kharbuki sasisin bat sasiwat biang na kadau ba balai ba ngi don sisa hangni rengkat bat gajing kekli ngidon hangni kum ki rorong ba ngidon hangni banya ksai banya kit lem na kamenta kata kajing don kam bat damta kata karoi kapar hapok ka Umroi Constituency jongi te na kalyang jongi kamut bangi kersan ngi kersan met mensim bat kerpat ru ya gini ki patba jongka Umroi Constituency bakin ai biang ya gini ki jingjob sasisin biang ya ibu kharbuki khnang ba kini ki kam ki babha bat ki development hapok ka konsumsi jungi kinang kiu bat kinang roi bat tang kata ho sisa u MDC lane
ki MDC kim da don than ni ga sibun ki skim bat ngim da khmi ti than sibun ki skim handrei ka dei hi ga kerpang na ka banta jong ka jingda bat ka ta ka jingyak sai na ta ban thau ki an ki lat ki ti kumnu ban ri ban kudup kerpang ni ga jat men riu ga rit pat jongi balada ni ngim don ni ta ki briu ki ba shampang balada ngim don ni ta ki briu ki bala ki batip ki banang le se ga jat men riu jongi kala ban jano ha kanu kanu ko te kumta daga jing kerpat ret ki pat ba jong umur suci kersan biang sasisin ban penjok biang i babu i balai ya ka jing sekri ga bahok